jingpang covid khat khandai kala sedang ban sapriang menta shikhnong ki thau hakaba hanne gasngi arngut ki Riew ki bedai na motion road civil subdivision kilangan akate ke jingpang katba khat sangut ki wepat la Suba jur kilangan akate ke jingpang hadin bakatanat ka koj ka khia kala penlong ki jingtes na phang ya ki Riew Paidbah hanne gasngi hapo athan Shallang upidi sangma Additional Deputy Commissioner ka West Castle District but USDO Civil ka Motion Road Civil Subdivision ulayathu bai kiti ki arngut ki balangat ka jingpang covid khat khandai ki kenthop ya ka wei ka nong desha ka basong basa apok snong bangla plu Motion Road but wei pat udai nong nya kali tourist ubadai na pok snong khat ar kilo jong than Shallang ulayathu ru bai kiti ki arngut lalab ba ki yo ki ka jingpang hadin balai sim nong munaling ba ka jingle tes salon sar ha ka khat khandai tarik mentau nai ha pok than reng do ulong ru bakhat sangut ki wepat la Suba jor bikila ban yo kem yo te khunyang jingpang badia kane on sala ban pentigna hak sing tho ding jong tayo ula pen benaru balada pen mi ka hukum ban khang shwa sipor ke yo Shallang ban penlong ke jingtes na phangi ki nong shong yo ban penlong ru ke jing toket babnya halor ke jingpur state jong uni khunyang jingpang apo ka than ya kiti ki arngut ki belangat akate ki jingpang lara no sha CAC berem jong ka riang do kat bai kiti ki wepat ki khat sangut la pha shong pen kerpang apo RCLP school Shallang hako baka kenhon jong katanat ka koj ka khia kan sabudin ni ka jinglong jingman jong ki hako wepat ka liang la yo jingtep baki arngut ki bala yo ya ka jingpang bar ki bala sha sumar ya lade hako corona care center nongston ki la koj no u Dr. LL Mausor in charge ka corona care center nongston ulai thu baki ki arngut ki bala koj no na ka jingpang ki kenthop yo doctor na ka Riew PHC but wei pulet u bala wan phai na Delhi u bana ka snong nong pendeng u Dr. Mausor ulong ru bai ki arngot la batha baki hab ban shong kerpang shwai lade kumba nyosngi bat ban bodrin ti ru i kendon jong ka sarkar